Ka baar pat kalong bangin penrung no ya ka office jong ka hima kum ka member bapura apo ka regional border committee West Kasih Hills district ka bahap ang ni phase 2 namar hadu menta ka hima kadang datang ka associate member te bunsin haba ki datang ka associate member kamut yang iki pentip tang dakila dab isyong meeting maki te haba piong associate kamut lalong kumbang ibu syarut tenray badai hok ketrai jong kini kejaka kamtam hane langpi sektor kini ki snong sapu artli ki bahap ko hima badai hok kitrai kemut ki deki nong snong ki khun ki hajar jong kene ka hima te kumta ka deka hok jong ka office jong ka hima bat ka hok jong ka hima banyo long sudan ki member bapura ka regional border committee West Kasih Hills district kadai ba nabar lajna ka hima no mano ban kamtip shu yo put usam jong ka hima kabalai ka bangi ai jing thok kalong bangi kwa ban yo no dau sim bapura namar nadu bangi yo ka hima snam arjar khat nyo tengi yo du acting sim hadu menta kal along khandai snam to ka jing yalam jong po im flowing kum acting sim ngi la yo sibun ki jing roy yo ka jing suk hang de ka hima ban nakaliang jong kinong tre jong ka hima kin hetman baro bat kunjuro na ki kursim ki dakwa palat ya kane ba ice im purano ya u po im flowing bat sakawai pat kabakadu kabangi ICT kadai ban penskam ya kamap jong ka hima namar ya ka hima ngil adap dai GPS map kabangi la adap submit support district council ngil adap submit nadu u arso trik April arajar arpusan aktu bapor hiba esmja badai CM te iklem padio kono ka jingtip na kaliang jong ka district council te ngila lek biang ha ka khat pratrik ngila lek biang ban ngila ai ha kakti jong EM ilaka bon penskam no ya kaneka map jong ka hima ba kani ka hima ka jing sisa kamut bang ila yo ya u acting sim nadu snem ar hajar khat nyau hau riu tarik ngilai thong acting nyau tarik ngilai ai ka jing penayar bang ila ya ba ka district council kala reinstate biang ya ka hima nong mansau ti hak ni ka por katkum ka te ba ka district council kala le ba ngi kwa menta ba nakaliang jong CM jong ka district council badon burom ka benengkong ba usim bapura ngi kwa ban yo no ya usim bapura ka baar ya ka draft bill ka badai ka constitution jong ka hima te halor kini ki jing don kam ba nakaliang jong aku musketri ngasngau ka jing ngadap da ka jing susi la dangin phaya ka we kaliang ba lengba ka jing tlot ka jongi hakarukom trikam namar ba balai ba kita ki ikhtiar ki bangi snodon kam ka bangi dei ban le ngim padio lada council ke badon burom tin le kloy ya kane ngi kerku ngi ai ki jing kerku kerdok nam tai jongki namar ba kilapen im nya karibet ke jing benriu ma ka hima jongi kalong ka bala kloy ban yarap ya ki lane ban le ya ki jing don kam na benta ka council ro ki get sim ki get hima ro ngim padio nomor menswangi layo mereka sorkar kala pendu